Simcing ruais tang masukui nombar benika. Kepercayaan baru galak milenci ibahag lasnem ilat walasnya bagian duka bagian mikasi uji surah hidupnya usia. Haka kateng pa badukon badman sem bakoj. Amen. Ka jing e jong turai jing e Jesu Christ bad ka jing e jong oblay. Lembat ka jing selok jong men sem bakoj kinan rengkat bad pi baro. Rengkabat piru Kohan men kopara menta ka step sa chisin yeng hakmat kaduan kadopat ka jong oblay. Ban simbenta ha kane ka jing maya ka bakraw ha ka ba oblay. Try kan rad jungi Jesu nong pan e nong sispa jungi u Emmanuel u blay badan batngi u IT alade na ka banta jungi lengba kane kamas ka bakhoj ha ka ba u IT yala ka jong ka jing em yala ka jong ka jing long yala ka jong ka jing man da ka ba wan rong hapo ka jing em ka jungi ha ka danot ka jungi den mata ka daw haman ka klimat haman ka sen kabangi yang hakmat kaduan kadupat ke jungu habang yawan bensim benta ha kane kamas ke bakhoj ngi dei pat ngi hap ken ban pen khoj ban pen subai la de ngi de bandon kata kemen sem ban pediang la de bangalong unong pop ngi pediang la de bangla pen susi yoblei kata ka ba ngi yosngeu ha gospel ba menta ka sngi bangi dei ban kelak ba mod dan mata kedau ha kane kelamat to ken ko hanmen ko para ngin phai khmat soblei da ge jing snge red ban ngi ong halade bang ngi long kenong pop bat ngi kerpadi u ban map bon sach un pun khoj ye ki pop ki sang jongi baro da ko we ge sur jong ge jing shania bat ge jing ngai ha ko bor jong ge jing map ge jing u to ken ngin duwai ya kane ge jing duwai baro lang nga phla hau blei badan bor baro bada phi ko hanmen ko para bang lalai pop shibun da gijing perkat da gijin da gigam da gijing lek da gijing le palat jonga da gijing le palat jonga da gijing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpad ya kamaria bakoj kabaya isa kathei soti ya ke angel berkiru khoj bada phi ko hanmen ko para banduai nak benta jonga how try ublay jongi Ublay badan bor baro unisne yingi madala mapi ki pop chungi unyalam yingi sha ka jing em bom jukut. Amen. Good try to isene. Good try to isene. Good try. Good try. To isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go Christ, go Christ, go isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Tong ini aduai hakane kamas ke bakhoj ngiduai nagbanta ka ingasam jong I kolita walang bat Albert tongni bakiniyo igajing koj gajing kia akamet bat kaman sem
Berkum jurung iduai nak benta I Lili ya walang Lisa ya walang bandan hapang gejing erngeu ban yo gejing koi gejing kia berkum juru ban yo kasuk ya kenlong jing ngiduai ro nak benta I Balarisha walang bandan gejing erngeu ha gejing nak benta gejing koi nak gejing pangskor jing berkam tam ba kaying kasam jing kandan hapang gejing gejing ya baha ngiduai ro nak benta kaying kasam jong ilum lang thong ni ban karngeu kebishi ban light na gejing kamtam na gejing shatemrau ha gejing lamwer bar gejing dikiat gejing ting gejing seir ha gejing ban yo gejing koi gejing kia ke bapura mat ban sem na benta I Elia walang ban yo ka erngeu kebishi ban light na gejing pang gejing shitam ha kamat bat kaman sem berkum juro ba kadan gejing yatali gejing suk apa kaying kasam chung ngiduai ro nak benta I Diolinda Merthang bat I Holding Star Khas Imle ba kaying kasam jungki kandan hapadeng gejing yesuk gejing asan berkum juro gejing kot gejing kia akamat bat kaman sem ngiduai ro nak benta gejing temu jung iwei pai wei ngibu yala de hautrai kamtame ha kane kesngi kebau trai khot yangi ban kalak bamot token ginyo yakata kabor bergejing slur ban ong halade bangilong kinong pop ban ngilong kita ki bregi bakloi ban ino ya gejing snew ya ki pop ki sang ki bangila le akine ki sngi ki baladap ko blei badan bor baro bad ba isnei wat sha ba gejing le jingkam ki ba kenja prothei kin penwet ya kito ki ba penkloi bad ya kendu yaw khon jongme hanrei to ai ba gejing hikai yangi ya gejing stad beneng kan penlong yangi ki badon rengkat bad ubai merbasan sha rengkat bad me ha gejing ilong kawai jongmen semba khoj ublei junam la junam amen Kajing pelena kitab Isaya. Ha kata kasngi en sami uselung na kading kong ujese. Bat utanat unsakan na kithet jung u. Bat umensem jung utrai unsyong sa halor jung u. Umensem kajing stat bat kajing syampang. Umensem kajing aiput bat kabor. Umensem kajing tep bat kajing ting buram ya utrai. Bat kajing sobaha jung u. Kanlong kajing ting buram ya utrai. Unom bishar katya kabayo I ki khmat jung u. Ne unom rai katya kabayo sngau ki skor jung u. Henrei raka hok un bishar ki baduk. Pat un rai hok ya ki ba syempap haka kendau. Un ka wot ya ka kendau. Da uding sempat ka sentur jung u. Bada ka jing persat kirmiang sentur jung u. Un syok yap ya ki riu dekat. Ka hok kanong upan po ha ka sengkai jung u. Kajing it kanong kajing pan hakiskap jung u. Hangta usuri unya syong yasa bat ikun nang berat. Ula basa unya tialang bat ikun melang. Imasi kun bat ising kinya bamlang. Bat uknarit unya lam yaki. Kamasi bat kadingem kinya bamlang. Kikunrit jengki kinya damlang. Bat using unsabam da ulang yap kumi umasidap. Ukunlong badang bun unyalekai hakataliw usin yong. Bat ukunlong balay ino bun unklong yakakrem usin po. Kin yapen mong nepen jot. Habaro uwe ulum baku jonga. Nabaka kendaw kan sadap da kajing tip ya utray. Kumbaki kita pikaduriaw. Ha kata kasngi utet ujese unsayang kum kadak ya kijat ben rew ya u kipai ben rew kinyawat bat kaying sa jong u kan sapau nam kaktin jong utrai ni songo yaw lei samnyo puar nombar nyau spa san punyo nyau spa san punyo
Kajing pule na kashiti Paulus baku shaki Kristan harum. Ko para kat kabala tho menshua lat tho khnang ban ai jing hikai yangi bada kajing aina scam bar kajing pentingan na kajing tho Indo bio ya kajing kermen to ublei kajing aina scam bar kajing pentingan un ai happy ban im ha kajing ya de jumut para mapi kat kum ukris Jesu ba ringkat lang da kawe kasur Pindu bla ben pendon burom ya ublei bat ukpa jong utrai jongi uji sukris to ya pdyang subha markaliang namar kata kumba ukris ulap pdyang yapi na kabenta kaburom ublei ngaong happy ba ukris ukalalong ushakri jong kibala otshare pandu penpau ya kajing shisha jong ublei khnang ban penskem ya kijing kular kiba ulai hakikpa temen bat Nang baki jintil kindo bla ban pendon burom ya ublei na kabenta ka jing isne jongu kumbala tho namar kata ngan ya ro yame
hapdeng ki jintil ban ngan rai ye ka kerteng jong me ka kchen jong uchrai Isang yaw lay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Topen kreye kilanti jang utrai, baru beri baro unyo ika jing penemu play. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi. Ringkat bat piru, Kai jing pule na ka gospel bakut kat kum o Matthews. Rom hame ko try. Ha gitu kisngi u Yohanes Baptis ulawan bat ulayalap hari kenja ha Judea. To kelak bemut naba kahimau blai kelejan. De shapang une ubala kren dau nong yatulupa Isaya habala ong. Kasur jonguta waperta hari kenja. Topen kre ikalenti jongu try. Topen bej ikalenti singkin jongu. Yohanes ulapang dagi jansni ut. Bad upan po sni hakasengkai jongu. Bad kajinbam jongu kalong daki poj. Bad ki ngap klau. Ki pajba kilawan shu na Jerusalem. Bad na Judea baro kawai. Bad nagitan ki kap. Wa Jordan. Bad kila syak penbaptis hau hawa Jordan da ki pla yala ki pop habau Yohanes habau layo i ba bon ki Farisi bad ki Sadusi ki lawan ban yo baptisma ul ong haki pi ki kun ki senpo manu bala maham ye pi ban pet na ga jingmitar ka ba la janwan to say yo so uba ya dekor bad ka jingkala ka bamod bad watarai ba pila ban penkesan yala de da ka ba ong ngidon yaw Abraham kumukpa jongi naba nga ong hapi baw blay ula ban penmi kon yaw Abraham na kine kimau wan menta yaw sdi lap pen am hatrai kiding kumta yamanu ding ubam say usok babha en ketno ban en bread ha kading nga pen baptis ya pi da ko na ka banta ka jingkala ka bamod Henry uta bawan hadin chunga un kham kraw bor ban yanga ubawat yaki juti jungu ngamlong ubabet ban ra ma u un pen baptis ya pi daw men sem bakoj bad kading ubat ya ka jinpe hakikti jungu bad un pen khoj ya ka kentem bad ulum yaw keu hala katiar Henry usaj untang da kading bom julep ka gospel jong utrai ka Jingara ya make. ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ngitep ba kathong jong ka jing im Kristan jonga ba jong pi kadai ka jing suk beneng kadai ka hima ka jong ublei na ka jaka ka bamangi ngiwan lane kadai ka ying tan rai jongi nang japat kadai kathong jong ka jing im jonga ba jong pi ban yo ya ki jingai ai ya ki jing kurku jong ublei ha ka jing im ban yo ya ka baha kamiet ban yo ya ka jing dap ka jing biang ha ka jing im jongi ba man la kasngi kat ba ngidang im ha kana ka perthai kata ka dai ka thong jong nga bat jung phi kum ki breu bat kham tam bat kerpang e kum ki khon Kristan habangi pe yala ka jong ka jing im kat bang ngidang sedang ya ka jing im ka junga ka jung phi ngi im bha ngi im kat kum kata ka jing im ka ba ublei uhika yangi ka ba ublei kwa la ne dawa yang abade phi Henry kadang mi kis ngipat ngidang jungai
ngidang jengai na kata karkom im babha jenga ba jungpi ngidang klet kendiat pa kendiat na kata ke jinglong babha ngi penjengai yaladi kendiat pa kendiat man kas ngi na ke jingdon jong blei na kata ke jinglong ke bau blei ula ayangi lane ula mang yangi bangin im lane bangin le kane gadai karkom im ke jenga ke jungpi habangi pe Kibriu kiba ha ka jutang barim. Ngipej Solomon rukumju, ngipej David rukumju, ngipej habaro Kibriu jong kana kepertai rukumju. Henry ko hanmen ko para namar kata ka jing telot ka jungi, namar kata ka jing duna ka jungi, namar kata ka jing lendet ka jungi, lane ka jing pet jungai jungi no blei, ublei try kan rajungi ukwa yangi bangin wan pau bangan pai su bangin penbet yala ka jong galanti kwa bamangi ki khonjung ngin jingai no nengin du no ya kata ka jingai e ka jing ko ka jung dein mata ka daw upha ya ki prophet kane gare ka kam jung ki prophet habakis dang ya ka mission ka jung ki ya ka kam yalap ka jung ki kane ka dei ka khubor ka ban kong to kala ka bamut to i ya ki pop jung pi to i ka jing sneu jung pi to wan pai biang sanga kane ka ba ublei ukwa kane ka ba ublei upha kerpang e ya kine ki prophet baro ngi iya ka gospel ba menta kasngi Yohanes usdang ya kamlap ka kamyalap ju da kane ka ju ka khubar to kala ka bamut to i ya ki pop jong pi to i ya ka jing embarem jong pi to wan pai sanga ko hanmen ko para kane ka dei ka ba manga mapi ngi dai ban le hakane ka sngi la shai hakasngi ke babut hakatayeu ke babut house nam babut man gopor kane ka dei ka thong bat ka jinglong ka bangi dei ban em kala ka bamut hanrei kane ka jingkala ka bamut ngiyos ngau shai om dei ka jingkala ka bamut ka ba arsap lane ka jingkala ka bamut ka batang siteng ngiyos ngau shai haba ki farisi bat ki sadusi ki wan ban yo pediang ya ka baptisma na Yohanes o i ka jing imbar sap jungki uyo i ya kata ka jing mot bar sap jungki ya kata ka jing perkat bahapo jungki ka bar sap uang yaki kane bom la long lada piwan ban yo ka baptisma lada pimdon ka jing kelak bamut nadu ka danut jungpi lane nadu kata ka rai ka jungpi ka ba manga ngan nom wan pai su syakane ka jing imbar sap lane syakane ka jing le pop junga kamentoy pisa yo ka jing penrem kata ka ba Yohanes wang hanga badapi ko hanmen ko para metanoia hakatin grek ka ba mot pai den pai menta hang ne ngaya chukapop ngadai ban pai no chukapop pai no shoblei ublei udon sane hakading pna ngide ban pai so gading pna ngide ban ino ya ka to ka pop ka jungi meta no ya landat ya ka pop bat pai shoblei teli telan om dei tang siteng teli telan kata ka bau blei kwa kata ka bau blei dowa ko hanmen ko para ngitep ba ka jing map ya ki pop kawan no blei lengba uji sukres hapo ka balang haka sakramen jong ka jing plapop ken mau ya kane ngiyo jing map om tang da ka bang ong ilade ngap pediang bangalong unong pop ngalong unong pop ngalale ya kane ngalale katai kampat briang yang abade pi bang ong ba ngalale pop hoyuli sing don ka jing susi bangalale pop bangalalandat yo blei hanrei kampat biang bangin snutho lane bangin ong bangin pediang bangilong unong pop hanrei ngi dei ban pen pau ya kata ka jing snusi ngi dei ban pen pau ya kata ka jing sneu diau ngi dei ban pen pau ya kata ka jing ong jonga bangalong no pop banglale pop da ka ba ngi pai shaublei namar ka jing map ya ki pop namar ka jing pen khoj ya ki pop baro ki banglale kawan naublei kan mau kawan naublei pa lengba uji sukres hapo ka balang haka sakramen jing plapop kan mau yakine ko hanmen ko para lada mangingim pai shoblei
Lada mangi ngim bot ya kejeng hikai jong Jisu. Lada ngim em ya kejeng em jong Jisu. Lada mangi ngim yasno ketilang bat kabalang. Hakikam jong kabarak khoj. Lada ngi ngim simbenta ki sakramen ngim yo jing map. Waladang ong halade bangalong unong pop. Waladang apdiang yalade bangalong ubre ubatlot ubaduna. Kohan men ko para kanai kare ko khubor kaba u Yohanes Baptis u ai hakito ki breu. Hakato ka por jung u. Kanai kare ko khubor kaba ma u ai hanga bade pi. Kanai kare ka jingkhot jong Jisu bat jong kabalang yanga bade pi iwei pai wei. Katba ngidang pan kre yalade nagbanta kasngi borom kasngi bakrau ka Christmas ka jingkhayo Jisu ka jingkhayo Jisu ngitep u Jisu omsem lakha hakanu kano ka jaka hanrei enkhayo bat enkhayo man kasngi tang hakadanot ka junga ka jungpi deina mata ka daw ngide ban pan khoj ya ka ne ka danot ka balamong ngide ban pan khoj ya ka ne ka danot ka bala jakhlia ka ne ka danot kabala don da kapop kasang da kaba ngiong halade halale pop bat ngin pai shoblei da kaba nge yo Jisu priang yo Jisu im ye kejing im kabo Jisu le im kaba mu la hikai bat ngi im hapo kabalang da kaba ngi simbenta hakikam jungka bat haki sakramen ki bangidon hapo kabalang ko hanmen ko para to menta ngin khabrip yalage jong hikmat bat ngin IT yalade how try ublei jungi and your Jesus Christ. Nom la Jesu. Amen. Ngin yang ngin palai la ka jong ka jingej. Lai spadre puwe. Gange du bleu padon Lord. Long taga pleng bat kakin down. Gange du kun marway jamu. Lord trajogi o Jesus Christ. La punya uda umensim. La kana malite soti. La shale bensha sadarna. But la shayabna marjogi. Asibalayu la bipan. Adingata ukiu shapre. Ushon lakagamot upang. Unwan batban mishar yangi. Gangeda umensim bakun. Habaran katolik bakun. Ajing mapop ajing mipan. Pada jingim kapom cukun. Amen. Tong ni aduai babelai kupa uns ngapi ke jing duai jungi baduna ya ke bangi dan kam ke bangi kwa ngi terang. Kajubab Tuan Yer ko try Jisu Tuan hiya ko try Jisu. na kabentau pa bakhu jongi bishop jongi kiling do bar ki katekis jongi badaga jingelam jong semu blei hakipor badbaro kindu bla ban pen deb ya kisanduru blei ubakwa baki bru balapen khamti haki kin laj im Tuan Yer ko try Jisu Tuan Tuan hiya hiya ko ko try try Jisu. na kabenta karempai Kristan jongi bakin dumbla ban im haga jing suk jing san pat haga jing ya de jing mot chilanter da kabaya iwe pat da kaba omde ban le bomde yano shipara Tuan Yer ko try Jisu Tuan hiya ko try Jisu. na kabenta iwe pa iwe nangi bangin ya sya hagito kiba le persya yangi kumba ukris ulakit
yangi da kajing yaisha tuan hiar ko try Jisu Tuhan hiar ko try Jisu. na kabanta kirimpe Kristan baro ki bom don jing ateli ka we bakin dup sngotu ya kajing sniu baki wanra hakabalang bat halade da kajing ya pa tuan hiar ko try Jisu Tuhan hiar ko try Jisu. na kabanta ki briu baro kindup la ban pensyai kumno badai tagu Chris ubala ban wanra kajing suk haki briu bat bakalenti panyo ya kata na u kalong pan ino ya kapop tuan hiar ko try Jisu Tuhan hiar ko try Jisu. Ko boleh try kan rad. Kini kita gijing kuat, kini gijing terang, gijing angnot. Bat jing don kam jong ke pertai, bat jong ke balang hi barok away. Tekum tangi kerpa dia meken, bemen ngap, ban men ai ban penurlong ya kini barok. Ni pani kena dau kres utrai jungi. Amen. Laispa en refusal. Long berkudra boleh kita berang mak gijing. Tuduai ko para bagai ceknya junga bajung pi kalong bapnyang kona kemadu blay ko pa badan bor baro. So try piding jing knyan ikti jong pi nakapata ke jing ro ko Burong kerteng jungu kajing mentoy ngi bad balang ko jung baro ko way. To padyang hon ko try ngi kerpat ya gajing duai begajing trua baruet jungi ba namar ba ngim don e ro haba ya site kaban ya site na kabanta jungi to wan ban panlaj yangi da gajing ya da jong gajing isnei jong me da kres utrai jungi. Amen. Utrai udon rengkat bat pi Bengka bat piru. to kentiu yala kidanot Gitu ya ki sao to try. ngenai utrai ublei jungi Ka sang hok bat kajai. da shisha kalong basong hok bat kabadei kadai ti jungi bat kajing pen em yangi haman la kapor bat kajaka ban ai ngu yame ko kan rat ku pa bakhoj ko blei badan bor bat bom chikut lengba utrai jungi u Jesu Christ ubalash uba ha ke chingwan banang kong jung u ula shim ya ke jinglong breu bopo jungi bat ula pendap ya ka saindur ka ba melamang nadu menchua bat ula pli na ka banta jungi ya kelenti sha ke jing pen em bom jukut knang ba ha ke chingwan ba ar jung u ha ka bor bat ka buram ha ba khadu khadwai la pen pau ya ka nam bat ka kam jong me ngi ki ba menta ngi ap khme lenti ya kata kasngi ngin la ban pdiang ya kata kabanginot ban kermen ka jing pen em balakular jong me ba namahar kata kata rengkat bat ki angel bat ki ak angel ki kats em bat ki hima bat barok ki pat belen bat ki bor jong ke beneng ngi ruai ki ching ruai ro ya me bat ngi pen pena klem sange. Bakut, bakut, bakut utrai. Musim dan baru mengipai. Lengbat berteki arwailan. Gaji
sha malang mukhoy kotrai kathmei jong kajing khoj baro namar kata ngikir pad yame topan khoj pan kantang ya kene kajing trwa jungi da ka bapha yaman sim jung me kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya kajing sha sutam ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jongpi ha kejukur kom enda lalaya bam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ul ai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya kaba en penmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajing map yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajimaya jong kajinge Kajasin bagi batu yune upu bagi dinagane kakuri ibenda kajiyap jume kutrai taradu namar kata ngik bapan menta ya kajing yap berkajing mi pa jung u ngitra hame kotra yukpo jong kajing em bad yakuri jong kajing pen em ngi da aingu adam namar malanyew yangi kibabit ban yang hakmat jung me bad ban sakri ya me da kebas ngeret nge karpat ya me mangi kibayo banta hakamat bad kasnam Chris ngilong kibala panyatali kawai daw man simba khoj tokan mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka prathei bato penjana ya ka ha ka jing it ringkat badulyo ukpa ba ko jingi Wilbert u bishop jingi ka kun hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lemru ya ki hanmen ki para shenrang bad kan thei ki baliat hia da ka bakrmen ya ka jing me pat bad ya baro ki balaklad no ha ka jingi snei jong me to pediang yaki sha kajing shai ka khamat jong me to isne yang ibaro ngi karpat ya me baringkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong oblei ujusa bakhoj ukoram chongka ki apostol bakhoj bat baro krokoj ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngi long babet banyo bantalem ha kajing embom jukot bat bangin iro bat pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kalong hame ublei pa badan bor ha gejingilong kawei jong amen simba khoj baro ka borom bad gejingero junom la junom amen kumblah hukum yang ngi daw nong pan em bad kumblah hikai ngi dektin blai ngi nod ban ong kok pa jungi uba habeneng kanwan kahima jungme kalong kamon jungme kendau kumba habneng to ayangi menta kajingbam jungi kaba hala kasngi batamab yangi kerangkang jungi kumbang rogi ma bike balas new yangi badwat yalam yangi sha kajing penshoy henre de panlaj yangi na kabas new to panlaj yangi ngi karpat ko try na kajing snew baro ha kajing spon jungme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da kajing rap kajing isnei jongme ngin lai barabor na kapop bangin yo jingeda na kajing jenjar baro katba ngi dangap khmilanti ya kajing kerman bakhoj bat kajing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ
ก็ตรายจิสุคริสต์ไม่บลังฮักยาปอสตอลจงเมกะจิงสุกไงยาพีกะจิงสุกจงาไงยาพีวัดเป็ดยากิปอบจงีเฮนรี่ยากะจิงเงจงกะบาลังจงเมบัดฮักะจิงสปุนจงเมตัวไอฮักกายยากะจิงสุกบัดกะจิงตะลีกะเวกัดกุมกะมอนจงเมมาเมอุบิมัดบัสสัญชาร์จุนามลาจุนาม Amen. กะจิงสุกตรายกะดันบาราบอร์แรงกาดบัดพี Rengkat bat piru. ตรงเงี้ยตรวายกะดักกะจิงสุกอีเวฮาอีเวปัดกะจิงสุกบัดพีจิงสุกบัดพีจิงสุกบัดพี Ko kun lang bro chung play. Me baki no ki po chaperte. Dos se ne yagi. Ko kun lang bro chung play. Me baki no ki po chaperte. Dos se ne yagi. Ko kun lang bro chung play. Me baki no ki po chaperte. Do I jing suk yagi. Hak me ukun lang berat jong blay, hak me wakin na yaki pop jong gapartay. Suk yang ik belasak hot, syak na gajeng kawai, jong ukun lang berat. Roken raad geblong ben pang pavendrong po kayeng tunga. Leisuang autority, receive tunga sakya hi. Kamat berkas Chris kan berkena Indonesia jangan bonjukun amin. Chris.
trai ga ching em ga chung ya donut mon penskem ga chung yan ti chung quan pen shai si chung mi ai siêu Ching tuai Jubilee Kok pau bahabneng tuai bagi cingit pamil ai hengi hau pun cume uji sukris men cungi bagat leading cong ke cingit spoon kan kelang hakit cungi dau men sim bakut kan kersiu biang hengi ya ke cingkermen balak kerku naga bentang ke cingwan cong kai ma cume tuai bagi cingit cume kan penikeladur yangi Sakinau Lord ka pom ju sampai ban bedi ki sambai to the gospel tuai begitu ki sambai ki pen keladur na syapo ya ke judge ben reu pada ka perthai mariang barok kowe haga ting kimelinti batikina ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai abandai ki bor jong poman laweng no ka buram jome kan ting san junam wai bagi cing jong ke Jubilee kan kesiu biang hangi pilgrim jong ke cingkermen ya ke cing angnut ya ke tiar cingkin show happening ai bakata ke ju ke cing kan konsep triang ya ke cingkemen ba cing suk jong nong siu spa jongi satlak ke percay same ku blai jongi blakar ku junam lang ke buram ke cing ya ro junam amen ko pa jongi ba happening ko kerteng jume wan ke ma jume ke long kaman jume ba happening Ini mentang jeng pam jengi kepala kesi patuma ini kepala jengi kubangi rima beki belak seni yangi wadialah mengi sekejeng pensoy reit pelajengi nak pesniu amen kublai kumaria kepada abda kejinga utrai demat pada kerkui pana petingi kentai kala kerkui soga ko jong pau Jesu kumaria bekui kumi jong play pain kepentai jengi kinang pok mentap kapor keciap jungi amen kau buram kau pa kau pun hamsim bekoi kumba kalalang kubanan ikong kumjum mentap para bawah junam amen Dong ini aduai Endala pendap yang da kitchen bam men sim ni kerpat read ya me ko try bada ke jing yo banta jungi ha kane ke jing maya men hikai yangi ban theu da ke jing stat ya ki ki ba kan ja prathei ban kso triang ya ki ba kan ja beneng dau Chris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi blai badan bor baro un kurku ya pi ukpa badukon badaman sem bakot amen Tolisuk basakriyo try da kajing embabha jong pi Nisang ya blay Nomor saw Tuhan Immanuel Tuhan Sius Bayu Israel Sius Baben Real Bamelatau Bau Rang Lia Jing Long Rau Tuk Men
Pamujuk sudariam kapom Tukmen Go Israel Bulajar wani Manuel Kaburam hokpa berhukun Haman sim berkun Haba menikong Jumenta berabo Junam la junam amin. En die raya try Jesu Christ, Junam la junam amin.